kabor Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpia. Ka Kyrwoh khubor na kaseng Hnlc National Liberation Council lingba u General Secretary jongka uba sign kupar nong trau kalaong ba Mynno menuru ka Block 1 bat Block 2 kampat johab ha Karbi Anglong la kadai lingba ki khana pateng ki an ne kritik dustur. Ka Hnlc kalaong ba kini ki jaka ki dei ki bahab hapo kabri u Hnlc katkum ka jingsor jamin ka sorkar phareng ha usnem khat pharas pa nyopuar. Bat khat khandai spa arpondai bat kalaong ba omla ban pendam da kabor lani kanu ka jingle buitu ya kini ki record ki baladon namar ba ka jing shisha ka yeng. Reels pa ya kak tin la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tin khasi kardop lani phalor pli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong Saka weipan, kakten kasi kam juong banya kiw yaw up, hinrengi kiw yaw tip. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da Kapatisi TV, nakabenta ka jing mentoy upat ba.